ka gospel ka jong Yohanes kalnong ka ba san kadkot ka ba saupulai Jisu ong hangtu nga ngalawan ha ka kerteng ukpa jonga nrei pimpdiang nga ada uwei pat uwan ha ka kerteng la ka jong hi ya uta pimpdiang kumbang itip ba kijiu hadu menta kim pediang ya Jisu ba ulong nong penem bat u mesia jongki nrei kidang yai abai ya uta u mesia uban sawan ha kisingi ki bakadu Marsyan unsami uway unong penyesuk uban penyesuk ya kijiu mat yakini ki Palestine kumbangi puli ha ka kitab jong Daniel kalnong ka ba kendai ka khot ka ba arpunyo ka ba ong bat shityo un pelong ka jutang baskem bat ki babun bat amar ka ba shiteng jong kata-kata yo un penduno ya kata ka jing kenya mat ya kata ka jing aingu pam deyang ta ondal awan utau Krislamler un sapelong ka jing ya te jutang lani kata ka peace agreement apa dan ka Israel bat kini ki Palestina lani kini ki Muslim bat kandon ka jing suk hapo Middle East madehar ta ka por kani ka Israel bat kini ki jiu kin sayo bantai pat ya ka tempel ka balai ka jongki bat adin makilayo bantai pat ya ka tempel ka balai bat deyang ta ki jiu kin sa ngej ba udai uta kan umasaya jongki bat amar sisteng kata yo kabamut adin lais nam sisteng tau Krislamler un sapan kany ya kata ka jutang kaba kilayete wat un sarung hapo kata ka tempel jongki jiu kumbang ngila puli akaba ar syaki Thessaloniki nong kaba ar kadukot kaba saw ko ong tu bo un lei bandrung hapo jong kata ka tempel a Jerusalem un syong ta bat un ong ngang long ublay un hukum ya kita ki jiu baki dai ban mani ya kata ka dur jong bat ya nrei ki jiu kin kantaj ban mani ya kata ka dur jong Krislamler nomor ki jiu hi kim ju mani blai thau bat kim ju mani blai thala badai hangta ki jiu kin sa sutu ba kila sya syukur hau tau Krislamler badai hangta kin sayang manile persya ya tau Krislamler bat iki sipa jong bat kata ka por kan long kajing sya panyak basyar kai hau tau Krislamler badai hakani ka por kini ki jiu kin sakan mau ya ka ka ba Jisu ulakran ha ka gospel jong Matius kalnong ka ba arpusau ka khot ka ba khatsan ka ba ong namar kata onda pin yu kata ka jing ijli ba pendu bala ong syapang jong ka da Daniel unong itu lupa bakara yeng ha ka jaka ba khu onda kumta kita ki bah judia to ai kin ya pet yap no syakilum hakilum ayu nomor ba lada day hakilum gi bodon hapo Israel ro hangta u Krislamler ta umrak lao udon hangta usun syare kanika Israel hiro berak away te ini apa menta shanu kita gi jiu kin pet yap naga kti jang u Krislamler aga kitab jong Mika kal nong ka ba ar kadukot ka ba khat ar kong da shisang an lumlang yami baro ku Jacob da shisang an lumlang ya kibarang sa jongki Israel ngan bu lang yaki kum kilang brot Bosra kum ka kunhun hala ki jaka bamplang kin pelong ki jing sawa bakraw namar bubun Ibreo hang ne ngi pule shipang ka Bosra kani ka dei ka jaka ka ba ulai lopan kre ki jiu makin pet syakata ka jaka kani ka Bosra ka don ha Jordan ha ka tin Greek kamut Petra ni ka jakari kani ka dei ka jaka ka ba ulai lopan kre na kamta ki jiu makin ri Shipor na kakti jong tahu Krislamler namaria kani ka Bosra kani ka jaka kanom hap kakti jong Krislamler kumangi puli ha u Daniel kalnong ka bakat way kat khot ka ba south way ko ang unrung hapo kata kari modon burom ru bat yabun kiri un penkulon nrei yakini un pelaj na kakti jong ka Edom bat kamuap makirang ba na kikun u Amon kani ka Edom kamu wabat ka Amon kini hi baro ki jaka kidon ha kari Jordan ka ba menta kamut kani ka Jordan kan lait na ka kti jong Krislamler charhoj wala ka perthai baro ka way ka ha kti jong ta mraklaw ha ka jing sanchar jong mraklaw nrei kindon way artli kiri ki ban lait na ka kti jong mraklaw nuksa kum kani ka ba ngipuli hang ni menta ba kani ka Edom ka Moab Amon kini kidegi ki jaka ki bodan haka ari Jordan batru
kindon kiri kiba kum kita kisim na mingi kumbangi puli haka kitab jing pau kaba kran sipang kisim na mingi kile baniyar tama ya u Krislam ler kisim na mingi ki kentup ya ka China bat ki ri kiba dei ki perlok jongka ngin sabatai kumno ka China ka latnya ti jong Krislam ler kumno ka China ka dei ka taka tausim na mingi in sabatai haka we ka video te montangin he pej ya kani ka ba kita ki jiu kin perri syakni ka jaka ka ba don ha Jordan ka ba karteng ka Bosra kumbangi puli haka kitab jong mika kalong ka ba ar ka ba khat ar kimba ublai ulum lang yaki haka ta ka Bosra te ka jingjingai na Jerusalem sha Bosra kalong hadu shispa andru pau kilometer te kumta kini ki jiu kin periap syakata ka jaka hangta ha Bosra bad hakata ka por nakila wat paula kin yat kin mare shtay sha po Jordan na kari Israel barok kawai kin mare kin pet nang tu na po Israel barok kum kita ke pet wer kin pet wud syakata kari Jordan de hakata ka por kat ba kita ki jiu kidang ya pet yap kisipai Krislam ler kin be na dien kan long kumba syabe ki kun Israel ha paru kita kisipai Krislam ler kin siap kat ya kibayo madakilak kijiu kin sa syapanyap rei tang silak saupu sau jangot kin laim kumbangi puli ha ka kitab jingpen pau kalong bah nyau kadukot ka balai ber ka basau ka ba ong kumne uda ong to wat persniu ya ka khandau lumne ya ka duriau lumne ya ki ding aban da ngilai yo shon ya ki syakri ublai jongi halor ki silang mat jongki bat hadkot ka basan ka ong ba nakajat Juda lashon khat arajar bat nakajat Ruben khat arajar nakajat Gad khat arajar bat kumta terter nakawai kajat ublay unshon khat arajar nakawai kajat hamni kan long silak sapo hajar ublay unshon yi kita ki jiu bat ya kata ka jing shon ngenom yu ida ki kamat do jongi ublay unshon yi kita ki jiu ya kita ki silak sapo hajar ki jiu nomar ba un pendep ila ko kular ya kaba ula kular ha u Abraham kumangi puli haka Genesis kalnong kaba khatlai ka dukar kaba nrio hang tu kaba ambo un penroy usumba jong u Abraham kat usiap ka duriau ublay unshon ya kita ki silak sop sawajar ki jiu nomor ba un ri pen em ya ki makin long ginong shong shnong ha kata ka jing sunsyar ba 6000 snam nikini ki silak sop sawajar kin sa penroy piang ya kani ka perthai bat ka jing roy jong ki kalong kat usiap jong ka duriau bat kini ki silak sop hajar ondalak poi ha khaput jong ka Jordan ki sipai Jordan kin khang kin nomsha ba kini ki jiu kin rong sha ka ri jong ki syakri Jordan kin nasyadin pat kini ki sipai jong Krislam ler ki be hangta ki jiu kin sa syakerkot la longkum akitu ki por jong paru ba ki sakut tu kaduriau de hangta kini ki jiu kin syakerkot nakin tur syakhmat ru ki sipai Jordan kim sya mala da kitul la ta ki le persyaru kini ki sipai jong ri Jordan kin siat yap ya ki jiu lakin paidin no ru kini ki sipai jong Krislam ler ki la be nadien te ha kata ka por ki jiu kim don la chu lakin ya jakhmat ru antur jakhmat long kin sa syap niap syak siat la da kin wan sya pai sya dien ru omlong syu bat hakum kata ka por on sependap ya ke jing tu lupa u Isaya bat Jeremia na ka kitab jong Jeremia kal nong ka ba sapu kundai ka dekot ka ba arpu al hang tu ko ong hakmi unwan kiyo bat un her kum ka pukni bat un pen piar ya kitab niang persya ya ka Bosra bat ka donut kiri klan ka Edom hakata ka singi kan long kum ka donut ka kentai ha ka jing su khon jong ka wei uni unwan her kum ka pukni bat un pen piar ya kitab niang Isaya ndu pulai kudukot munkong wei uni ubawan Edom bat kijan bala arong na Bosra uni bo penparna ya kijan jong udaya yeng ha kijing kraw ko bor jong uni uday Jisu kan Jisu hang tu ujubab wong nga bakran ya ko hok ubodon bor ban penim malay basaw kijan bat ba ki jan kop jong mi kilong kung kabayu ha ki kortal liat wan Jisu jubab hang tu wong ngala yu marway ya ka kortal liat wan bat nakipat ba shimladon uway bat nga hisya ngalayu yaki hakijing bitar bat ngalayu roy yaki hala kajing bitar lab ya kasnam kajing im jong kiru lasenrek hakijan kup jonga bat ngala penbet ya kijan jonga baro dina kani katmakan
ba kijan Jisu kilong kumba wi haka snam kumto haka kitab jingpun pau kalnong ka ba khat khandai ka khot ka ba khat lai ba kijan jung Jisu kisau deina ka niga thama kan ka ba Jisu ula hiar ban pala yakini ki jiu na ka niga thama ka ba ila sakut hau khapot jong ka Israel ba ka Jordan but dei na ka niga thama Jisu lawan man pala yaki ba dei ha ka niga thama ba kijan Jisu kilong kumba wi ha ka snam kumbala to ha kitab jingpun pau kalnong ka ba khat khandai ka dokot ka ba khat lai ka ba ong kumni ba la pungkub ya u da kijan kub ya ka bala wi ha ka snam te dei hangta kan kijiu kisala im bat kisayo wan le ri ha kini ki chaka ha ka ri Jordan ka ba menta la da kalong man jong blai ngin sa pe saya kitu ki sim ki banami ngi kumbangal ong ne kala bandai ka China te ngini apa ya ka wai ka video ka mandak dai ka mon ka jong blai bat kitu ki silak sau pusau hajar ki don ar kan hun ka wai ka kan hun ka dai kitu ki jiu ki bang ngalaya thu mne ki ba blai uri pun im yaki na ka banta ka jingsen char she jasnam kin pun roi bang maki bat silak sau pusau hajar kumbangi puli ha ka kitab jingpun pau kalnong bakat sau ko khot ka ba khat wai ka ba ong hang tu ba Jisu uyang bat kita ki silak sau pusau hajar ha ulum Sion kini ki dei la ka jong kim dei ki ju ndai ki dei la ka jong ka shuren kata ka jing kan ndai ka don ka jing aper ha badang kini ki arliang ki silak sau pusau hajar ki ju ba ki wei pat ki silak sau pusau hajar ki bayang halul ulum Sion te yakaniru dak long ko mon ujung blai ngin saya pe aka video ka ba hadian